cái bậc qua bên này phi cái lìn nâng cong ní cái jala cái giống như cái buôn cái noi cái health sector kalau very bad mo kau ngakwa penwan ra cái này cái link cái political appointment sini kau beda gila sios ni ba roy ba kitu ki commissions ki bodies gitu kan tapi keluar kita pelut tangkem kawi ke meeting ni klaim song don ki commission ki ba pelong tangi wi meeting Henry daki ngam tip kat nu kila pelut. Te hang tu pi kawe kalong ba, hoi ngitip ya ki education hami galia kam da dei tang bangim IPSA. Hang ni kala dei ka mismanagement ya ka sector as a whole. Ka education yang ni kanong pi it has been totally mismanaged. Ka yak ta ding haban accept. Te ka bangi haban ribam ya kani but ni don kam a very strong minister ubala ban ribam education. Kam dei ka ba simple education department. Henry penlapi ke pimong ladang pi shimno nga kene nga chupet ka ladang ni shimno ya kene ka pisana ki political appointees ni invest ha ka health kanu tili ki si ngidon ha megalaya jongi ki si senong kondong x-ray room don CT scan room don nganong i pila dai fi divert na ki sparklur ki ba pila ong ki si ki jongi ki la biang lut bat kinong kondong jongi kem don kam shu ban kiu sor ka sor jongi kalak hamduna ka jing blok ru matang ka jing wan sim dawai ki bapli kinong kondong sor ka at ya ka traffic jam te ka e ka banga shu advice ya ka ne namar i nga burom mi phisa ba phi long honorary kam sim bai nak sarkar long political appointee political ki long advisor henleng nga shu ajing muk sarkar ka long ba kat ni ki pat ba kumnei ba jemino ila kubur ba iyo ki jinge jong pai ba to se ngolem nam taki pai ba pungkut no ko political appointment ko long ko ba claim sei so ai no ko pisa khelech na ya ki to ki PhD ke se senong kondong ba kin suk kinong kondong te da ka pidon ke pisa am di ba pimdon kat kita ki spark klur sistem sansnem perkat kan no ko wik x-ray kan lut to sibu ko wik se kan lut siklur Tagal na katu ka wik commission kalayo eban a ki x-ray ki CT scan ka wik si nong kondong